Ubak Vincent H. Pala Presiden ke Meghalaya Pradesh Congress Committee ula pentip baula dep kran syai hakmat kilong kemi nongket kam ke Congress na Umroi baya ke Kyrteng ubak Mickey Douglas Im bani ai rank hak election MDC syaki HADC na Umroi lapa da ke Umroi Block Congress Committee. Habakran syakilat pathai kubor hadin ke jingwan kentu kilong kemi bariban ai ya ketikat syauba albinos lingdo hadin ba ke MPCC kala pelat ya ke Thup baar ki Kyrtong jongka na ke penta ke election MDC syaki HADC bat JHADC hak spotri ke kola lengkot arja arpusan ubak pala ulaong bakala dan ke jingpej benia ba ke parti ke ai tiket yau brio badan jingkerman ban job. Nomroi ki lawan ki samla ki Meghalaya ki lai kendo ki ong ba ngimhun renga ong ki ba amdei mangin MPCC ba direct you candidate Umroi dek ama Umroi block ka balik court dek Umroi block bat ke Ripoi district Kaba recommend ke candidate kumjur roh ki konstitusi kelas 6 phone ngimhun andre ka block ka recommend u observer u recommend ni simpor artio banle research mano bade ban job mano badan chance ban job namar kani election kade ka badon kam hai ni ke congress kawai kade kalat bangin jit kibru kiba bestam na pergi don kabar ngila safar kibala pet party man kene ke parola dep te ban rebel kata ke image ni hab ya tristom te ngalai kedok ngalai karpat iki nom tri jom ke parti ki Congress workers ba kimi day ban ya trelang ngi ai tiket hang no ro kum ki nong tre jong ka parti Congress nomor ba ke jingmut jongi nam ta ka ba ke jingmut jongi ba nga i ba ka Congress ka tlot ka jai beru jong ka tlot pin i slowly kan sakta ya kan yam korkom kerti ke dostur dan karpat ya ki bai baro kat ban ni mut ban ai tiket hi tengila persyang hi ban perkat lai persyang hi ban research ngila persyang hi ban wat benya mano bade ban job hakani kasngi ke Meghalaya Pradesh Congress Committee lingba ka kong 16 Syiem General Secretary kala penbana saya ke Thup baar jongki Kyrtong ki bani ai rank hak election MDC Shaka Khasi Hills Autonomous District Council but Jainte Hills Autonomous District Council kani ke Thup ke baar ke bakan Thup khat wai ngot ki bani ai rank hak election MDC Shaka HADC kata ubak Victor Rani na Jirang ubak Mickey Douglas Im na Umroi ubak Lambor Sing Nongrum na Nongkram ubak Rilang Nongklau na Langkerdem Latkro ubak Monarch Shabong na Nongsken nang ta ubak Bats Khamar banyang na Mausen Ram ubak B Vitus Ramai na Sora ubak George Sun na Mau Plang Ding Yei ubak G Ningstar Marthong na Nongston ubak Kodang Rashir na Mausen Road baru ubak Perdon Nam Rangat na Langren kiwai pat kisan ngot ki Kyrtong ki banya ai reng hak election MDC sya JHADC pat ki Kentup yau ba Bitos Sari na Mukla Umulong ubak Kat Ban Biang Lamari na Nartiang ubak Richard Seng Lingdo na Minso Nongjingi ubak Saran Paswet na Jowai South bat ubak Lal Williama Thaite na Saipong Nongkli ka first list ni apply ki candidate ki ba apply marwai na kawai ka konstitusi menta ka sngi pat ila apply kitu ki babongun pan apply haswa ba in apply ki list menta sngi ngila Phah observer ngila Phah ki senior member example kum apo Jirang ngila Phah yo seleng kum apo Osla ngila Phah yo Baroni kum ma Plang lai le Baroni kum hari boy Umroi lai le ba pensingai bat kum ta ter Misoto ba borok ba kwa election borok ba apply ki de ki badan kam ki de ki party workers ki non tre party ki badan kam ki batre stom ha re apa khaddo hi ni kum ka party ni happe hi kat bala ni de ban jit ya ki tu ki badan kalat panjok ngap snap ya ka sur jung ki pai pa la de ha motion road la de ha nong stoin la de ha Umroi la de ha no tekan don hi kajing sosi na ki nong tre joka parti jong euro na marba ki don lai sangut ki bak apply ha kawi ke konsensi deng hab ai pik tang yuwe te kajing ya kran ni baro hi kalomba hadin baki observer bingila Phah ki lai report la ka chong ka area ba ki lek ni lai thir bha lai pakhat bha te nimdon berkata ke personal interest ba ungi ai tiket ni perlok leni ke perlok leni
unia beladon Syiem hak parti ni wadang junction hak parti ni perpai bej ba kapar jongti jongi kala telot ki badon mencua parti ki pet parti ke ban pai biang tengi de bandon ka consideration haba ki briu ki badon mencua kila pet hak parti ke ban pai biang menta tengi de bandon ke ji keren manu badon sans banjob teka jing ai tiket meni ka purely hak chance ka banjob bat kat kum ka voice ke jing sno jong ka pai ba kata ke jing tu kata ke jing pelai jongi kandidat menta ke sengi naka sampo pratli ki sits the 75% nila ai ki candidates Agent Hills ka don ka MLA sit ka ba way MLA don South Ngut ki MDC tingila penbiang swa Mut ni laingut ha ka way ka MLA sits kiwi pat ngin nang ipek ha hanu korkom ngin pek kiwi kumno ki yat kumno ki ha politics ni habdon ki strategi ba ngin de ban pli season pli ngin de ban perhat ngin pek ngin observe ke reaction jong pek ba namar hadok menta ke election kampat pembenah kidang su ai ka proposal atrai kampat dere yang iro ke kata ka jingmut jongi ba ngidang don sakat list ro ki bangin ai ka third list ngin le kloi sekawai ke badong kam ba kolong ba lasai hang ne po Kasil Autonomous District Council kini ki kandidat pengila analyze ngin kot ki baro ngin ai ke cingkren ngin introduce ki ki pai ba kenang ki pai ba kini tu kasau tri ngin le Agent Hills tengah kerpat ki pai ba ki lagi jong kinong supporter ki deban mi ba kini tu lagi jong ki kandidat ngin pe kenang bakin senang nak paniai kani ke action ke cing jong ki ke cingrai mentar sini Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya